till the situation is totally subsided. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba khmih ruh ïa ka tnat PWD u Bah Prestone Tynsong u la pynbna ba ïa ka package ba nyngkong jong ka jingpyntrei ïa ka surok Shillong Dawki, katai ka surok na Rillabong haduh Upper Shillong yn pyndep noh hapoh u bnai Nohprah mynta u snem. Ka jingpyntrei ïa kane ka surok four lane da ka NHIDCL ka la ïaid beit ïaid ryntih bad la khmih lynti ba hadien ba la dep kan sa ïarap ban weng ïa ka jingdheng kali bad pynsuk ïa ki nongleit nongwan. Currently, I've already told the current status of the progress is very good. So as far as package one is concerned, is going. Hopefully, if everything goes well, we'll be able to complete it by December of this year. This four year. Ka ophis treikam jong u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District mynta ka sngi